Sa chisen pan ayu yo blay kani kapor ya kabang yo ya kaban yeng ha khmat jong phi ki parlak ki banget ki bi ki jong try ki ba skutnat ban page lang ba kani ka channel ya kabal along ka jingkar khu ka ba kraw bat ha kani kapor adan bat nga kani kapor na ka tin ka jong blay ya kabangin page kani kapor na ka tin ka jong blay na ka kitab jong maika kalau nong ka ba ndreu ka dekot ka ba fra ka kitab umaika kalau nong ka bah riu ka dekot ka bafra ketian ka ba ong kumni dai ngan wana khmat utrai bat ngan don khmat ublei ubakli ngan wana khmat jung u da ka jing ai ngutang da ka jing da ki khon masi ki bas chisnem utrai usko bahamo yeki hajar ki langbrot chenrang lan yeki shipeu hajar ki wa umpnyang ngan ai hau dagi bakhaneng kong jonga namar ka jing palat jonga ki so kamet jonga namar ka pop kamen sim jonga upan i hame ko brio ka ei ka babha te utrai uat ayu name ka ktian ka joblei ka bangi ka phaya ka ne ka por ka tagalong syapang ka ne ka dekhot ka bafra ka bong utrai uat ayu nami henry tang ba men le hok men ie je gajing isnei bat yai le rit bat ublei jong me hagani ka por ngine pai syapang umika ude we na pedeng ki henry tuli henry ngot ki noye thu lepa hakapor jong ki kon israel umika ude we na pedeng kita ki minor prophet ya kaba layatu akata ka por shwa ka jinglong marau but mika hagane ka por ukraine ya gane ka jaj men israel ka ei kaba ki don kam ya kaban le ublei lang ba uni prophet upha ya gane ka ktien kobriu ublei uwat ayu name ka ei ka ba ublei uat nangi kata kalong kabangin ya pusan benta gani ke janmit ka ei ka ba ublei ukwa nanga ba nafi ki parlok ki parabange ki paraba syakri ka ei ka ba ublei ukwa nangi kan kom gani ka tien ka jong ublei na gani ka kitab jong maika ka kren syafang ka ba ublei ukwa ayu nangi don't lightly ki ba ublei ukwa naka jing im jonga ba jong fi hoi manga ban fi ngadon sibun ki jing kwa ki ban oblei ki bang ipan no oblei henry oblei ro ukwa yakini ki lai tu li ki bang kwa ka ban yalam phi ka ne ka por ba kata ka dei naga ne ka kitab jong maika ka lonong ka basan ka khot ka ba fra ka ktien ka ba ka point ka ban ningkong ka bang kwa ka ban yalam jing mut lem ka ne ka por ba kata ka long ka ei ka ba oblei ukwa nangi ngabo yang ka khubor yang ka por dak ka ktir ka bong ublei uat ayu name ka baning kong ka jingle hok ka dei ka ba ublei ukwa ning kong namata ka jing im ka jungi ka jingle hok ka dei ka karakter lane ka jinglong ka jong ublei ka ba ublei ukwa ya ubriu ba unle ublei wiet ya ka jingle hok ia makan ka perthai ka bangi im ta ka de ka perthai ka badap de ka jingle bom hok sudah kibriu ke ba im bom hok sudah ka don ka jingle hok ka jingle syukur ha ka tho ha ka wa ha ka khai ha ka pateng ha ka badi ha ka bapet ha ka bathiet tang ka jingle syukur sudah but umai ka uniu nong itu lupa ukuran ni kan ke jaj meriu ha ki sngi ha ka ba ki brio ha ki sngi ki im ye kata ka jing im jong ka jingle bam hok ki wan ra ye kata ka jingle bam hok ha ka shen syar ka khadar ha ka imlang ha salang ha ka khai ha ka pateng ha ka thau ha ka wa pende pai le pende pai ka kitab jo amos uni we na pedeng kini ki nong itu lupa ukuran syafang kata ka jaj meriu ha kata ki sngi shwa ka jinglong rau ki im ye kan ka jing im kaba ka jing syukur ka sensyar kilok ba ye ki ba syakri utrai ka ba ublei kwa ilangi umdai ya ka pisah
ublay kwa yang aba dia fi ka spa ka pau ublay kwa yang aba dia fi ka bangin Aisyah ublay Andre ka ba ublay kwa nang na fi ka wei ka dei ka jing le hok kata ka dei ka bangi dei ban im kata ka dei ka bangi dei ban long ha kini kisngi ki bangi im lapan kesan ya ubriu om da ka pisah da ka tengka lapan kesan yang aba dia fi dagi taki kam ken ki bang aba na fi le ban persngobha ya ublay ia magane ka percaya ka ba lapan kesan ya ubriu beriu be imbam hok lapan kesan udah kapisa la im dah kajing syukur namar kata ublay ukwa yang aba dia fi ki banget ya ka bangi de ban im ka jing im ka ba le hok nawa ka ktin ka jong ublay ong tang ba men le hok kamut wat le kaliang ya ka ba sniu namar ka ba sniu pina pai ban ngana ka gospel ka bakat kum no Matius ka nong basan ka khot ka ba lai fu fra lai fu khandai ublay ong yang ni ka ktin kajing penihar keput kalong kajonga ong ublay pindah pai naka shiti shike Hebrew kalau nong ka sipo ka khot ka balai po ka ktin ka jong ublay ka ong namar ublay un bishar ya ubahok bat ya ubam hokum jua pindah pai naka kitab Ecclesiastes kalau ka balai ka khot ba khanyo pitem na em ba ubreu ubasniu skau tho ya gajing bishar ni dan kamban tip ya kani bagi beriu perthai ki riu sniu ki ia makani ka perthai kim tip ya kata gajing bishar kata ka judgment ka jong ublay namar kata ki im kat mamon ki le kat mamon reu ublay yang aba dia fi ki banget ki be ki jong ublay kwa yang aba dia fi bangin im ya gajing im ka bale hong namar ka ktien ka jong ublay ka ong ka jing bishar yo bahok Pina pai bangan ka kitab Amos kalau nong basan ka khot ka ba arpusau ka ktin ka jong ublay ka ong ka jing bishar ka jong ublay ka tuit kum ka pikwan em man le hok to tip bak ladang em ka jing em ka ba hok ublay la don bishar ngi ka jing bishar ka long ka ba tuit kum ka ong ka ktin ka jong ublay maham syapang ka jing penihar keput Pina pula barang anak stitch ka nong rom nong ba khat ar ka khot ka ba khat khandai ka ktin ka jong ublay ka ong wat long phi ki nong penhiar keput nama ka keput ka dei ka jonga ong ublay ka heba iet jonga ong ka ktin ka jong ublay ngim dei ban penhiar keput ka kitab Isaya pin pula barang ha ka dei keput kitab Isaya ka nong mendri phuai ka khot ka ba pra ba khandai ka ong namar nga utrai nga iet ya ka jing bishar nga isi ya ka batu bat ika jing mam hok ka ktin ka jong ublay kata di ka ktin ka jong ublay blay jong aba jong piu di blay uba bishar hok namar kata ngan om itu ublay ong ngan om itu ya sembai jong rubaman kata di ka ktin ka jong ublay na kitab Sekaria pin pulel nong bapra ka khot ba khandai ka ktin ka jong ublay ong to bishar ya ka jing bishar ba shisha le isn ai bat ka jing le isn ai lam yala upara tadi ka ktian ka jong ublay wala ka perthai ka don hapdeng ka jing bishar bam hok wala ka perthai ka im ka jing lam le ra ka jing syukur anrai ka ktian ka jong ublay ka khot yang apa dia fi ka ni ka por ba ka ni ka jan miet ba ublay ukwa yang apa dia fi ya ka bangin don ya ka ni ken ka ba ublay kwa yang apa dia fi bangin long kita ki bale hok lehok aki banta baro na bau blay jungi u bangim la ban buri na ka khmat ka jong u na bau blay jungi le blay badon badap haki jaka baro sakawai pat ka banta ka ba ka ktin ka jong blay ka quran hang ne na ka ni ka kitab jong mai ka lonong ban san ka khot ka ba pra ka ba ong utrai wat ayu na me sakawai pat ka banta ka ba utrai kwa ayu nangi kawai ka ba ublay ong le ma ka ni ka ktin ka jong blay ka ta ka long ko briu ublay kwa ayu me ublay uat ayu nanga nafi kawai kabar ublay kwa nanga nafi bangi di bandon ya kane ke jinglong ba kane ke jinglong ke ublay ka don ba ka ta kalong ka jingle isnei ka jingle isnei ka long ka jinglong ka ublay dei lama ka jingle isnei ka ublay balapen im yang aba fi kalong ilong ki ba jot ki ba rem ki ba pop ki ba tweet
Ngilong ki bri ki bom bit dor bom bit nam shu an rei lamba ke jing iet ke jong blei ba blei u iet palat yang aba de fi na ba udon ya ke jinglong ba kata ke jing isnei la pen im yang aba de fi da ke jing isnei ke long ke jing ke jinglong ke jong blei ka sedang Daruk ki por ki ba man shua ka ba blei u thau yo briu la pen long ya ke perthei ke barok ki ba nap haka na ba blei u iet Kadang jinglong kalau sedang ya kabandu no ai kini kisngi. Kajingle isnei kalau sedang bandu no ai kini kisngi. Kibriu hagi ni kisngi ka kadu kalau dei ban pendap shisha ka ketin ka jong blai. Pin pule na ka shti jong apostol Paul, shau Timothy wa wa kisngi ka kadu. Kawan ki por ki ba shitop na kibriu kin e tang bayala de kini kisngi. Kibriu kin e tang ya kamala de, kin wat tang ya kamala de. Kam don shu kata ka jingle isnei la de ban isnei ki wai pan. Orang kata ketin ke jong blai ke jan miet ka khot yang apa dia fikilok ba ye kata ka dei bangi dei bandon ya ke jingle isn ei ba ke jingle isn ei ke jong blai ketin ke jong blai le isn ei nam ta jong apa fikilok ki bri ke jet ke barem ki bom don hok shu shisha ban im ke ferthei henrei lam ke jing blai ke jong udak a yang apa dia fi ke lat ban im skap ke jingle isn ei ke ketin ke jong blai pin pule ba ngah ke por ne ke Kitab jiki probab kalau nong kebakat kendai ke dekot kebakan yo ketin ke jong blai ke okum ni. Kaktian ublai kalong. Kaktian ke jong ublai ke ongkum ni. Uta uba isn ei u baduk u ai kaliang syautrai. Kaktian ke jong ublai ke ong uta uba isn ei u baduk u bajinjar. Fitem nam ubriu ubale isn ei u baduk u bajinjar. U ai kaliang syautrai. Kabamut haba ai kaliang kabamut. Ngilak ban yok pat ya kata ka bangi ai kaliang la dengi lek bah la dengi lek sebun yo beduk yo bejinjar kabut ya ai kaliang syautrai ong ka forbab khat kendai khat nyo dekat la da file isn ei ketin ke jong blai ru ong ya gani la da file le i wei ne ke berit ka kerteng jong kata file le yang ong ka ketin ke jong blai namar kata ka don kam yang aba dia fi aduk kata bangi di ban don ya gani ke jinglong wat la ka perthei kala du no ya gani ke jinglong rei mangabat fi ke bangi ke i ke jong trai im dei ban du gani ke jinglong na ba gani ke jinglong ke jong blai ka ba udon bat ukwa nangi ba ukwa bat wat nanga ba de fi haga gospel ka bakat kum no Matius kalau nong ka arfusan ke khot laifusan hadu sa popin pule siapang kata ke jing bishar ya ka jaj benriu try jisu kren ya ke ketien ai ke farsi wong ya ke ketien ha kata ke sngi wong ha ka banga thengan pilai bam yang ha ka banga habang ala siang siang ala pilai di yang ha ka banga long lingkut pilai jan yang ha ka banga long habok bendi pilawan kemi yang kita ki bahok ki ong kumno kong kutrai meno ngio i bangilek kum tayame shisha utrai wong yang ni kitien wong kumni haba pilale i we ne ke berit ke kerteng jonga kata pilale yang amar kata ngi don kam hadu kata bangin le isnei bakane ke jingle isnei kam dei bandu ngi juyos ngo ki porandai ke don ke jingle isnei ke babon ni ki ski ke bamta kan ni ke jinglong kan ni ke jingim kala sedang no ya ka bandu utrai menta uwat yang apa devi hato ngidang don em ya kene ke jinglong utrai u ong yang apa devi bangi dei bandon ya kene ke jinglong utrai wat ya kene pin pule bat ngana kene ka kit nakan ka shiti sik Efesus ka shiti sik Efesus kalong basaud ko life arong tolong pi kita ki balik sebun tolong pi kita ki balik sebun ong ka ketin ka jawab lai ublai ukwa yang aba de fi bangim dei ki long bak hapnap ublai kwa yang aba de fi bangim dei ban long ki basbun kadi ka shiti sik apostol Paul long basaud ko life arong tolong pi ki balik sebun parlok ki ba jemnot ki ba yamap kum ba krisro ulama ya fi Namor kata ke don kam yang apa di via do kata bangin dei banlong ke beriu ke basbun ke bale isn ei haga gospel ka bakat kum na Lukas kal nong benriu de lai pusan ka ong ketin ke jong blai ka ong ne Henry to ie ke basyun ke ne ke wein ke ketin ka ba bahana mata ki bangai mata ki kristan ka bangim jula ya ka ban i kita ki basyun yangi la de kita ki bayasniu bat ki Henry ka ketin ke jong blai ka ong la dangi don ke jing sbun ni la ka ban le ie ya ki dong syun ke jongi tlek baru ya ki ai kaliang klem dadu ige jingkermen ong ka ketin ka jong blai de kanong jong pi ka long ka bakrau habneng ong ka ketin ka jong blai
Kata ni kepoin ke ar ke bagi pai ke ni kepor ni ke kitab jong Maika. Tu ni pai bat dengan sekali ke wipat ke bentak ke kata ke tin ke jong blai ke ong kum ni haka probab ke dong khat wei khat ba khat nyo ke ong ke tin ke jong blai dah. Utau briu ubale isn ei ule abha. Ialah kamen sim bat upen im ialah kamen sim. La dengi le abha kamut ipen im ialah kamen sim. Ong ke ni ke probab khat wei khat nyo ke khat. Namat kata Kolosai kalau nong lai dekat ke bakat ar ke ketian ke jauh belai ke ong kop ya ke dok nut jong ke jing skosen ai kam de yang apa dia fi ke bakan ke jing le isen ai kan du no namar u belai u kwa yang i bagi de bandon ya ka hagi de gisgi ke bakat do ke beri ke bun ke la du no ikan ni ke wei henrei makabat fi belai uat aduk mentana ngabat ni fi bat ka balai ka bakat do pat ni ka por ka bangi ni pai bat ka ke tin ka jo blai ka ta ka long ka benta ka balai ka bang ong ayu kobriu ayu blai wat na me ka poin ka balai ka dei ka jing sngoret ka jing sngoret ka dei ka poin ka bakat do ka dei ka por ka bang bo ka jing sngoret Kani ka long ka jing long ka jong blai kani di karakter kani di jing long ka jong blai jong apa jong video blai bas ngaurit pit pule bat nga kani ka por naka city upor shagi Filipi kalau nong ka ba ar ka khot ka ban yo tin ka jong blai ka ong ni ulapan sudah ya la dia ula shim ya ka jing long marau haga balo jalong basriem ya ki briu kata ka ba blai le habawan shikani ka pertai udah pen sudah ya la dia ulapan sudah ula shim ya ka dur marau ulapan suriem ya la dia ka dur ka jong briu ka dur ka jong marau udah le rit ya la dia haba ula jalong ban pen ko nguat ya ka jingyap hooi ya ka jingyap ka ding fanaken kata dia ka tin ka jawab lai siapa utrai jongi ubudi utrai ubale rit dai ka jingle rit ka jong utrai ka balapan im balas suspa yang apa dia fi syamla pong ya kata ka jinglong blay wan na du na beneng sing ka pertai ula pong ya ka jinglong brau ka jingle rit di nomor kata ka jing skurit ka jong utrai kalapan im yang apa dia fi nomor kata ka don kam yang apa dia fi hadu kata ya ka bangi di bandon ya ka jinglong ka bau utrai kmi lenti na ngapa na fi nama ula IT la ka jong ka jing im ka jing skurit ula pendem ya la dia ya ka ban syabat ban yap na mata jong ka di fi ka probab ka long ka khat wei ka khot ka ar ka tin ka jong blai ka ong habawan ka jing sarong kawan ka jing le ran henrei haba ngidon ka jing sorit ka don ka jing start kan maula da ngidon ya ka jing sorit ngidon ya ka jing start haka probab ka arfu ar khot ka saw ka tin ka jong blai ka ong ni kanong la ne ka bainong jong ka jing sorit ka long ka spa kalong ka spa bat ka burom bat ka jing im ong ka tin ka jong blai namar ka tangi don kam hadu kata bangi dei bandon ya ka ne ka jinglong pin pule bat ngana ka sti ka nong rom kalau nong ka khat ar ka khot ka khan rio ka ong ni khan rio ka ong nong rom khat ar khan rio ka ong ni to pen ya ringkat ya la di bat kiberet hage ni isi ka ne ka jinglong ka la du no uberispa uyaya prespa badon burom ubahe bahan ya terpara bahe bahan Henry ka tin ka jo blai kam sya yang gi bangi dei bandon ya ka jinglong blai kwa yang ka fi bangi dei bandon ya ka jinglong ba kata ka dei kalong ba ngin penrengkat ya le dia bat ki beret wat long meng ong ka tin ka jo blai ka jing skorit ka ba sya ka dei kata ken ka ba piwat ban bu yo blai halor la ne ban bu ye ki wei halor Namat kata don kam hadu kata bagi di bandon ya kena jinglong jong ka jing ngeurit u blai u ia yang apa dia fi ladangi don ya kena jing ngeurit kena gini ke lai tuli benta ka bagi dia sam fi tang kindet por ka ni ka por ka benta ka ka ba u blai u kwa na nga ba da fi ko briu ngabu ka ni ka kobor ko briu u blai u kwa ayu na mi ka baning kong ka dei bangin le hok bagi di bandon ya kena justice ka ba ar ka dei ka jing le isn ai bat ka balai ka dei di bandon ya ka jing skaurit ni ke lai benta ke ma kwa ya benta bat fi ka ni ka por lingkot ka ni ka por kup dei shibon nam ta jok fi baro ki ba yo sngo bagi ba sngap ya ka ni ka tin ka jo u blai ngang ka scam fi yo jing ker khul bagi ni tin ni ba kendiat ka ni ka por ke duai nam ta jok fi wei ka ni ka por ki badan kam jing duai nam ga jidwai nam ta ki babon ki perlok ki badan kam ya ka jing duai to ini duai ka ni ka por ablai ko panggawan khamat jumi ko trai ka ni ka por ablai ko pa bi lamba ka ni ka media lamba ka ni ka por jong ka jing
Mempriang ia ke kubur ke tin ke jame ke try ablay ke pang ngongu ablay ke pabi ia chungang da dwai ke ni ke por ablay ke try nabanta ku try ki banget ki ia ke jame ke try ke badon kam ablay ke try juga ko pale se don ablay ke pabi ia chungang ke badon kam ye ke jing dwai nam ta ke jing pang nam ta ke jing stom ablay ke try ablay ke dwai ke ni ke por ke ra ke ti me ko ablay ke dwai ke try nam ta ke shem ni ke jing jing jar ki ba mat ke jing pang jing stom ki ba mat ke shaban ki ksut ki kroi ke try ablay pabi ia chungang da dwai ke ni ke por ablay ke try ke slight shop na ke ni ke bar jing dam bar try ablay naba ke tin ke jame ke ongko try kemigal ai fi ke bor ban yu roi ki psen ki nyal tham har ki bor ke nong shun manam nan e ro ban persneu ye fi ke dak kan bor ye fi ki bagai aga kertek juga fin be ki ksuai fi kren ki thle bet mai fin rano ki psen bana de fi de ban penyap no persneu fin buk tish ke bapang ki khia pa ye ye dwai ke ni ke para blai ke pa ye juga ke try ke ti blai ke basbon ke jame ke try ye ke ban clear nam to pai lang jame ke try ka borom ke jingu ai jame ke try aga kertek ke jong Jesus Christ ngi dwai amen amen